balai ki baduk kat ba nang mi kisngi kinang duk kat ba ki ruspa pat kat ba nang mi kisngi kinang ruspa la fin pet ya gani ke video jangan hadu bastang hadu bakut fenam jai to shu aman ha gani dan we ukhna obakalinga ya ka we ka jingkali jung ukalong kumne ka ai ka jinyap bat lanong niap bat habanga perkhat ya gani ka jingkali jung ukat no shisha gani ka jingkali jung ukalong ka jingkali ka ba sngo janjar ban jubab ya kanamar kata ka jinyap kalong ka ai ka ba ngampat ju experience hot ngayo i ya kibiru pakiyap ngayo sngo shpang ka jinyap andre ngampat ju experience ya ka jinyap bat ngamla roban jubab ya uni ukhna da ka jinjubab ka bakul mar ngitip ba ki khna habak yo sngo ya ka ki pediang ya ka wat ladangi ai ya ka jinjubab ka shisha lane ka jinjubab ka babakla ki pediang ya ka kumbakalong bat kan sa impact ya ka jigim jongki hakiban sawan tika tak pol ngaperkhat kumno kin jubab ya uni khna bat ngajubab yu ukum ni katu ke jinyap kabab hioi baki beru ki khabar be ki khamat joki kabange tep yaki laningi thang yaki haka jingsha kam de ke jinyap kalong tang ka jingkhla jongki nasla jongne perthe ka jinyap kabasisha kalong haka to kosngi kaba ngi sange banlong ki badon kam na kamta jongne perthe the day we stop being useful to everybody else around us, that is the day we die. Ya ubru ubaruspa onang penruspa shosho yu but ya ubru baduk onang penduk shosho yu but what ya kata ka ai ka ba udonro on shimno naka jigim jong kata ka long ka rule jong ka jigim ka khaten jong bliru ka ongkumta ngan IP ya ka nuksa ka khati ka diang bat ka khati ka mon jongi haka por ka ba ngidang khanna haka por ka ba ngidang rit kam don kanu ke issue ngila mapundon kam ketika diang ngila mapundon kam ketika monjongi klem kanu ke jingpen wet klem kanu ka jingpen thut henry katba nang yat ki singi por ngina pendon kam nang ya pendon kam ya ketika monjongi marga ketika diang jongi pat kanang tlot bor ya kata ka ke bangi pendon kam kanang tibit shushu bat ya ka ba ngimju pendon kam shu kata kanang yetlot akan mau uwe perlok janga ki por ki ba udang red ulong u left handed long utho da ketika diang jung lalu shim ya kinu tiar ushim da ketika diang lalu bam ya jimbam ubam da ketika diang ki kimi ki pa jung ki kwa ban pengkela ya kata ka jinglong jung jubor justi ki penbor yu bo untho da ketika mon ki pen tho yu da ketika mon ki pen tre yu da ketika mon henry ma upat ha ka por ba kim yo i utho da ka diang bat utre kam da ka diang and as a result of which ulak ban tre kam baro ar kedeli ki independent ulak ban thot ketika mon ulak ban thot ketika diang klem jing pen wit klem jing pen thot ka dau ka long namar ba upendon kam bat uyai pendon kam ya ka ketika diang chu lada filong ki biru ki balong left handed ki batre ka diang lada fim ju pendon kam ya ketika mon jong pi kan sapoi ka por ba phim la shu ban pendon kam ya ka ketika mon jong pi hatu denem de ka ni ka jing cha Ketien ka ong ya uta ubadon karhai on ai shu yu but ya uta ubaduk wat ya kata ka ai ka ba udon ro on shimno naka jigim ju namar ba umdan hok yo ya kata ka ai ka ba udon ro ngakan mau hakipor kiba ngadang rit hakipor kiba ngadang samla ngayo i ya kibru ba ki job ngayo i ba kibru ki don kita kasap katalan henry kat banang mi ki sing kipor haka jaga baken kiu ki hiar pemban chatrai akan mau we perlok jeng hakipor bangin le school ulong khna uba talented ba ngam ko ban shim ya kerteng jung ulong ukhna uba dan shisha kata kasap kala ban de quiz competition kala ban de ka education competition lani hakinu ki competition ha school kala ban de exam ulong top halor ki ek baro but amdan ki balaban video lada udon lagani group kani group da shisha kan sajab lada udon lagani ka group da shisha kani ka group kan sajab kata kalong capability ka talent ka ba udan henry ka jing bom pendon kam ya kata kasap ya kata ka talent ka ba ublay ula ayu menta ka jing im jung kata hapur ro pat menta umdan shu asla jang berthe namar ba shim la pendon kam hok ya kata kasap ka ba ublay ula ayu ngan ya tho ipi ya ka we ka jing to kana ka ba phile yo sngoda ki 1000 sen henry manon na prenje pi ki ba tre ba sngap sachi sen pat ya ka ni ka jing to kana menta kasngi laong ba si sen ka be ka podon we us im jong ko ki hima ka bakrau ba te ha ko ki sngi uthumu ban le jingle shakwe pat kari ukhot ya kita ki shakri jong ukhot shwa ya ta u shakri ka banang kong jong ong ale wan ne maru ong yu shim ka ne ka santali ka talan ka bang ai me shim pandon kam bha ya ka hauta u shakri u ar u ai artali u ong ka ju ka jingong but hauta u shakri u balai u ai tang ka we maru ong ki nga IP ya ka ne ka sap nga IP ya ka ni ka talan ba phin pendon kam ba phin penroi ba phin penhe ba phin pensan ya ka nga ngan lejing lej shakari ka bajngai but hadin shisnam
ngan wan pai ngan shim jing ken ya kan ka talan ka bangala aya pi kum tau sem umi no na ta ke hima jung ban lit don kam te uta usyakri ubanangkong haba u receive haba u yo ya kata ki santali ki talan ki ba uta usim ki ba uta kenrat jung ul ayu upendon kambha ya kata kasap membat multiply ka double ban ya ka e ka ba u kenrat jung ul ayu menshwa u yo santali ki talan menta kalong shiphau tali ke talan uta usyakri uba aru haka jukorkom haba u receive ya kata katalan ka ba usim ka ba u kenrat jung u ayu multiply ka u treshitom da kata kasap da kata katalan ka ba usim ul ayu multiply ka naka artali ka poisha ka saudali uta usyakri ubalaipat haba u receive ya kata ka way katalan kasap ka ba kerpang ba ka ba usim u ayu ka ba uta konrad jung u ayu ushim ka uong kani kalong ka ba kerpang ba ngamdei ban penlen no ka ngamdei ban aya ka syakibru ngadei ban bu bahaya ka kumta ushim ya ka way ka sendup ka balong special ba u tap ya ka hapo jong kata ka sendup bat u tap ya ka hapo jong ka kandeu kanang baki way kin yo ban bat kin yo ban tu ya kata katalan ka ba udon usuburi ya ka usubu kerpang ya ka hadin ba to usem jong ki wan pai na kata ka jinglet linti jong upan ya ka jingkhe na kita ki laingut ki syakri jong wang ki ale wan hani ngan shim jingkhen ngan lum jingkhen ya kitu kitalan ki banga ip phile ayu da kitu kitalan ki banga ay uta usyakri uban kong ong seim kontrat mela ay nga santli kitalan badda kitu kitalan ki ba mela ay nga multiply ki menta ki lalong ship hoteli uta usyakri uba aro haka jukur kamuong seim kontrat mela ay nga yakini ki artli kitalan nga trade ha daki bat nga multiply mensuami ay nga artli menta nga don sautli usim ukmen yakini ki arngut ki syakri jung ong a pi ki syakri ki babha kilaminat haka eke barit ngan ay nongi pi haka eke bakrau to lit daka jingkemen ta usimul ong kumta ukhat pat sadau ta usyakri ubalai ong ale wan ni mepat mele ayu ya katuka talan ka bangala ay mi uta usyakri ubalai patuong sem konrad nga ngam shemla kwa ban penlen e ya katuka talan ka bamela ay nga kumta ngala bukar pang haya ka shem kani usemu ong kordit yame usyakri ubajaitu usemu na dom hat por ushim ya kata katalan baru ay yaka ha uta usyakri ubadan lupa shiphau tali kitalan uta usyakri ubalai ula persang man le persya usemu ong ngadawa ya ka hok I want justice kumnu kuni kala ban long ba haba mela ay nga ya katuka talan ngala bubha ngala bu kerpang ya ka Hendrius emu ong ngala ay ya kani katalan ba men pendon kam ba men multiply ya ka Hendrikat ba mepat mila buri ka hapo jong kandau kordit ya me usyakri ubajai tu nakata daw memde hok bandon wat ya kani ka ei ka ba men tondro nakata daw ka tin ong ya uta obaruspa ya uta obadan uba em on nang ai shu yu on nang kurkhu shu yu Henry ya uta usyakri ubajai tu on shimno wat ya kata ka ei ka ba udon namar umdan hok ban bat wat ya katu ka ba udon ka jingyap jong ubru kam de katu ka ski ka ba uklat nasla jong ne berthenre ka jingyap jong ubru ka long katu ka ski ka ba usange mempendon kam ya kata ka sap ya kata ka talent ka ba ngala ayu katen ka ong a person who do not learn will not grow and a person who do not grow dies ubru ubam lum ya ka jingnang jing start ulong ubru ubam jukiu ha ka jing jong but ubru ubam jukiu ha ka jing jong ulong ubru balayap lupa katakin kalong ka definition jong ka jingyap ubri ubom pendon kam hok ya kata ka sap ka kerpang ka beton hapo ka jing jong utakin ulong ubri ubaya pai menta sya ka jing jong pi ka e kata ka sap kata katalan ka ba ublei ula ay ka jing jong pi wanam penle no e ya ka pendon kam hok ya ka multiply ya ka namar hakawe ka sngi ublei unsa wan ban shim ya ka jingke ka e fila le da ka tu katalan ka ba ublei ula ai pi hatu fila shubure ya ka hapo jong khandeu ne fi pendon kam hok ya ka tu ka sap ya ka tu katalan ka bangala ai ngan ongi pi kam le ke e ka ba fila tre kam le ke e ka ba fitre Henry ke e ka ba pin satre ka takin kalong ka badan kam e haka jim jong pi bat nakapor sa kapor ngiyo sngaw ya kani baki baduk ki ong balay ken ka jing im jongi kalong kumni balay ken kat banang mi isngi por nginang duk kat baki beruspa pat kinang ruspa iman ublay ule siliang yangi ublay unang kurkhu yaki kat bayangi pat wat ya ka e ka bangi donro ublay udshim no eka madu ay ka hakati jongi beruspa namar ublay ong pim dan hok ban bat wat ya ka tu bab hidanro nakata daw di ban shim no epi bat ban penyap no sesendan epi mentah filap ban kelinga ke eken kata ka sap ke eken kata ka talan ka bangan tan hapo jongi ketin jomli ko ong wat
te pinche syam mentah habab himpat wat ya kata katalan kaba ublei ula ai ka jim jempi kum no ken pi kimit nanti ba ublei ungkur khu ka jim jeng wat te pinche syam wat ya kata kasap kaba kerpang kabatan hapa ka mensem jepi hapa ka jingim hapa ka jinglon jepi ki we kim la ban ong ipi kata ka long kasap kaba kerpang jepi kani kasap ka bajong pi kani kasap ka jong pi tang ma pi marwe hi pi balaban tip ke ken kata kasap ka ba kerpang kabatan haka jingim ka jongi de tang ma pi marwe bat ublei ki balaban tip ya kata kasap ka ba kerpang ublei ula ai haka jingim jong pi ki we kinam laban batai pi ke kata kasap ka ba kerpang ka ba ublei ula ai haka jingim jong pi wat ya kata kasap ka ba kerpang ka ba ublei ai haka jing pi kata kalong ka kamram jompi kiwe ki shulawan pen ep ya ka direction Henry ban wat pat ka de ka kamram jompi mentah fla sngoth balai ken finang duk kat ba na mi ki Singapore la fla sngoth comment hapo jong comment section haka ktin jong ka psychology ton ka we ka term ka ba ki ong the law of use if you do not use your potential you lose your potential lada pimpenton kam hok ya kata ka talent kabau blei ula ai pi pin tuk no sendon ya kata katalan kabau blei ula ai ka jim jompi mentah lara pin pendan kam hok ya ka ni ka arpo sau genta pin sadu ya ka nei fila ban ong yu blei ngam sngau khlai menen na kata daw ngam la ban trei kam pha ngam la ban pen sei so bha ya ka jim janga som pha se blei ai pen phai byang ya ka tu ka arpo sau genta ka jonga kata kam lap kata ka bom la ban long Kim lawan ong yu blei penjrong se sa arpu saw kan ya ka jim janga bangan pendep ya ka to ka ka bang ngala thmu ha ka jim janga kam la ban long da lele ru ublei un ong ipi ya ka ka ba phila du pim la shuban yo arsen ya ka nakata ka daw hashwa bagata ka jingkut kan wan ha ka jim jumpi hashwa bagata ka jingbabe kan wan tap ha ka jim jumpi hashwa bagata ka por jong ka jing hashwa bagata ka por jong ka jing janjar kan wan ha ka jim jumpi to pen phai ya ka jim jumpi mi bha ya kata ka sap ya kata ka talan ka ba phidan ha po jumpi trekam ya ka pen trekam ya ka namar la phim pen trekam ya ka on shim no ya ka na phi bat ban a ya ka hakibru ki ba treshitom Hakibru ki ba pendon kam hok ya kata kasap ya kata katalan ka ba phidon mental ranga khate khti jinga kum ne ngante ya ka khat san minit kan ja ayu khti ya ka khti jinga ngamla mam pendon kam ka hadin bangala law ya ka kan sapang kan ka khti jinga Henry haba ngate ya ka arsngi laisngi chitayo artayo shipnai Shisnam ladang ate ya khti jinga kum ne hadin bangalaw ya uto uterlai ngamut mam pendon kam ya gini khti jinga ngamla shu bam pendon kam ka haga jukor komru kan ka jimur ka jingbar khajipi ka jabeng ka jompi lara phim pendon kam ka haga be ka si kansa sniu bat phim la bam pendon kam shu ka namar la shimno ya ka bor jong ka jingla jong ka ban prakhat namar ba phim shem la pendon kam hok ya ka barabor kan mau ya ka ka ba phidon lada fi pendan kam hok ya ka on sa ai shu ya ka happy Henry ya ka ka ba phidon lada phim pendan kam ya ka on shim no ya ka on weng no ya ka naga jim jpi but pensolong ki bru ki bala sha tim kumta pendan kam hok ya kata ka sap ka ba kerpang ka ba blei ula ai ha ga jim jpi wat penleno ya kata ka sap ka ba kerpang ka ba blei u ai ha ga jim jpi lada fi dan kino ki inquiry lada fi dan kino ki jinge ha ga jim jpi ngan persyang ban lead ya ka jim jpi ban poi ya kata ka thong ka jing job ha ga jim jpi kumba ong pi don kam shisha ya u mentor ya u nong hikai u ban yalam ban pen ya ka lenti ka ba phi de ban ya Henry ban wat ya kata kalenti di penwat unong hikai ula tang ban supen ya kalenti hende ban ya lenti phi de ban ya chi ni de ban ya chi ban poi sia kata thong ka jingja pha ka jem jongi de na kata ngong pi pendon kam hok ya kata ka sap ka bakar pang jong pi ngin second do pi ha ka vipat ki video ta hada kata ka por bye bye stay safe.